Kajing bitar ki Paidbah hakathan Hynriew Ranikor Civil Subdivision has Southwest Khasi Hills District yaki gang Bangla ki balawan ban pentriam ya katekathan nakabara bor bat tmu at podot yaw samla balsrang e marak arpo ars nam karta nakasnong rong dangai kadang yai ing hapo jongki hakabaki la yai beteng ban twet yaki te ki runar bat menta ka khatwai tarik unailar araja arpusan kila yo se wei par udkhot jong ketika kenhun gang bat kila bom hadu banda jamjai Katkum kajinga thu jong Superintendent of Police ke Southwest Khasi Hills District uba B Kyrwoh laong bamenta ke janmit hakipor kumba South tengai ki pulit kila yo jing tip na ki Paidbah nong song snong jong ka kai thakona bakila yo ban kem se wei pat urunar ubala subajor badai udkhot jong ketika kenhun gang na Bangladesh Yau te ubriyo la tip kerteng kumu Akram ubadai nakasnong Sherpur Janaghati Bangladesh USP uliathu bayamanta Akram udang dan hapadeng ke jingsha sumar hapo Mahesh Kola PHC hadin baula mensau jur na ke jingsha bom snong hagi Paidbah ki beladap da ke jing bitar na ke jing yok kem yau Akram hadu menta kini ki kenhon gang na Bangladesh ki bala syak kem Shillong Mail Ngut Habatin Paidbah ki kishap ka sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya